Shubor nakaslem jong Nongpang Hima. Kakasi Students Union Dawki-Bakur Unit Hadin Bakladep Banjurip ia ke Public Health Center ha kasngi satjan kalapha da kashiti kerpat Shau District Medical and Health Officer ka West Jingthoh Hills bantuklar lem halor ka Duna Doktor Hadauki PHC Amlarem Subdivision West Jingthoh Hills. Habakren chikla pathai kubor kinong ilam ka seng kila kerpat ia u Dmho ka West Jingthoh Hills bat ong ba ki don na pedeng ki Nongpang ki hap ban Phah led shadu amlarem lani jowai tang na kadaw bam don Doktor Hadauki PHC. Kumta na kalyang kaseng kala kerpat iki bor bahalor ki badai pet ya katanat ka kot kakya ban Phah thung kerki ya ki Doktor syakate ka PHC. Kulay sibon, ni nakalyang kaseng ni dak naka Jingthoh si kabajon, banpet ya ki pat yung ki Shem Jingeh, hakalyang ki Doktor, ngidon ka PHC, hangi hapo Dawki-Bakur, handray hapo PHC pat omdan Doktor, buon ki balit Shem daway, anda kilapoy hangtay ki staff ki bulan hangto ki thano ya ki sya amlarem lanesha jaway ban tertem. Sngo ban karpat ya ka health department yung minister badipet ya kani sngo ba ban phai khmat changi ban le ki bronkam ban Phah iki Doktor ban sup iki brio ki jongi khamtang ni ngidon ka border area ni mat chibun ki Jingeh tang ki ni ki kentien kublai chibun